Iroi try sesin pat ngak ke beli pi baro ha kerteng ke berembor tam ke jong jisu te ha kan ke video ngak kuat bangan ajing mod ya pi ke baju pet ikan ke channel ke jonga bat sehi kai ru ki khonat do ba ki dang red kumbang ngala ong ya lum lang tang san minit ru man le ke sngi i menta ka sngi le se pila hi kai ke we ke ji kai la sha la hi kai ke we ke ji kai te ke e ke banga juan ra ki khubor leng kot chapi ne em ki banga ju kentu dia kita ki khubor hikai ke ni ki khun tang san minute hi sngi la biang phim dan kam ba phin ong ngam dan por ban hikai ki khun namar ba le se phi ong da ki kenta da phi ha ban hikai tang san minute hi sngi la da phi pen lut por ne em kamot kala long ke jing men toy ke ba khrau ba ha te ke ji hikai hang ni ke bang kwa ban ai te la de ye phi la ne la da de ke ba phi hap ban hikai ki khun ki jong phi ken mau yi ni ke we ban hikai ki khun ba barabor ba wat ju bo teng te ban ai ke pisa jong ki breu la da phi don pisa hapla namar ki chet don ki ni ki chet breu ki ba ke pisa ka don hi hapla tang ba sngo benut ban ai de pen up de ke poi ke por pat bom a shu ru te ke tu ko wan ra jing tim ne em hadin habon te hi kai lu pai ki khon ba le se ki khon ki jong phi kim don ki yeng la jong ki hab ban shong wai te wat ju pen melin re ban bat ya ka ba yeng namar bale tu ki priyo ha ba ki thau ke yeng la da ki de ki baduk ne ki bariu spa ne ki thau ba ki nyo jing man toy ya la de te kamut man lau benai ki tu ki briu ki la up bet ken ya ka bayeng te kamut ha ba ki la wan shim pidon kam ban ai te le kum ni kan ai jing mod ye phi hin ai jing mod ye phi ba pen biang shwa ka bayeng ka ba kham kong san ka de ka bayeng namar bale phi la yo ka jaka ban la na uslap na ka air phi la ne ki jing ma ne ki eke bar khoi la don ka yeng ki tu ki briu ki la ayeng ye phi te phi ha ban pen biang kan ye ka bayeng te kidon kini ki pa ong yenga mga wansa shanish po mar banyang senyong ki ong namar phi dei ke brio ke badon ta kata ngisuk hadawan pan bayeng na phi ngisuk ngim judan kamra pan khuslai ngim judan kamra pan ap shi simpani la yo te renga ngala ong ya itu itra yeng ong kam dei re kumta namar nadu bangam padon i eiru ngam jupat re ke bayeng nga khambha bangan bam ya la di tang kajabat kam lo tamba ka bayeng te ngan pen biang be te don pat kini ki breu ni em keni ru phi haban hikai lu pai ki khon ki jong phi nat to bai ki dang da hikai ki khlung lu dang nem bat na lor ka tala phile yala diru ki don pat ki breu yala de kim le ki hikai ki khon ki nom snap re nama ko to ka rai bi ka hiar pateng te tel da phi ru phile phi hikai ru ha ka ju ko por ki khon ki jong phi ru ki ko ngok ken te gidon gini ki breu ki le kum ni ki ong wan bu sba te dalawan bu em te dala de pelai te ki ong sawan shimong am dan pisare te ki biru ki mla le ai re te ki haban le no te itu iba I ong ni doni we iba ibuan bu ngai ong ngasuk kong dawan bu phi long phim ju pat te ka pisa jong ki biru hen re ki don ki biru ki ba dalawan bu ki ong ngin sa ai tamba kim ashu te ki don pat ki biru ki ba mentai ki le bam ram tu nak we ki dukan te kim le ashu da don ka pisaru kim le ashu te nang turum le thit no shawere te kumta te ketu ka jinglong ka hiar te ka rai bi ha ki khun ki ti ki jongi te yala de ru ngi nam le kumta ki khun ru ngi haban hikai ken te ka khambhai ngi ba nga kema por bang ada pram nga ki jan ki lep ru nga phong be hisur shidur nga kersya shiliang ba nga phong be ki jan ki batan islipar ru nga don betang shijur mdai rekomenda ba uble ula kurku nga sathiet ya ki jing dan kam ki jonga hanre ha kapor ka pangadap ram wat kini ki ksiar ki ba I ai I mei run em tang bandeng rung sole ran mangan deng bale ba ngadang dap ram te ngaju thia ru pitip ngathia tang ar kenta la da bon ru sau kentang thia ngala khidam step ngatre bat met ngatre ba step ngambu nong tre shu ngakan show kan tiap ban lat kata karam ka sya te hanre ki don ki briu pat wat hapadon haplarun em ki benut ban ai ti hikai lupai ki khon wat jupat re ka pisa jong no ru te la da jaba kum no ha ka jinglong breu la da jaba kum no bangim don ru kamut ka tin ka patam ong shua ke
le se phim dan por ta ban le tong na manga tang ong la dangam dan pisar ngan thit ngan le thit ngan le tong hi shawa te yo don ka benta ka ba le se phi pang I khun ru pang lok ru pang nong le tong rum dan phi kin jok tien chwa ken ong ba long phi non bu yang ni tang ba ngim dan pisar ngin sa ai la yo te la da ai ka biang la dam ai ka ya de ko wei ba la da ai ru bo ya ka thong ban siu no han rei kam dei phi ka ba ha ban chu ong be wan bu de la wan bu la da plat ong sawan shim ka pisa te ka ta kam long ka ba dei men tang ala khot ban tre ha yeng wan tre ka yeng ko jong ha dal dep sa dep kling shibet ba ro khot itu ibu wan tre ila ap e ka bai nong ngan sa ai pat long ken tum ta han rei phi ya kran chwa ken na pas dang ong lupa ken ong ngam dan pisa ra phi tre na wan pen tre yeng ngam la ra phi minta si ngalong kum ta ngan sa ai pat e phi te kata ka phi ongan sa ai ru phi de ban ai pat hi umde ru phi ong ta ka shintur na ma don hi ki bakin jok tin chwa tang ba ki le malan ki le klet kim ai re ki don pun ba ki brio ki bang kala don ga we ka por ka ba we ka brio ka wan pan pisa na nga na lor bang don pisa re na lor ba wan pan pisa ko tang shipet hi bang ate bang don kam palat menta tang shibet ngala yo te han re lai banai ru kam ai shure ngadom nga pitare ka te nga yo pang tang yo pang te ubri ong ngawat pitar re te uang pala le pop pala pitar itu ke brio tengah pitar nama boleh bak thok kan te henre ubli syak re ngaban pitar te ngatang shu pan ma no boleh ngala yo khia tengah khlem shim shu shira kata ka pisa ka ba kata ka brio kawan pan nga ha ka por pangam don pisa here ya la jong ru te ko ong tak shibit te ngala ai te kamut kam jubha kan ka pen pitar ki brio ru ka pen pitar yo boleh ru bat kahia ru karabi ha ka chung im ki khon ki ti ki jongi te kumta pen biang shwai ka hok ka chung ki wei henry don pat ki brio ka hok ka chung ki wei pat pen biang bam ja khlam jing ta ru umlong ya le be kum bariu spa ba tang ba bam pat ka pisa jong ki wei te kam phare kadang hamla ingi bangi long kum ki brio ki ba ki bom don ni ai tang ba ngim don rampat ni pen biang karam ka sya ka jong ki brio te don pat hi ki ba sa ram ki ba kim don re kum kata ka do non tang ba ki kim la ra ban siu ka no ru dei ba phile jingai na oble namar ki brio hi ki ba don ni ka jingmot ban siu oble pli be kala kalanti nga ngala de ya lanti ka yu i ki jim ha ka jong oble duwai ha oble kerpat ha oble chakri oble ai ka por kham bhan em bat da pikir te umdai re ani sa ram ya thiet ki jan ki baram ya bam bang ai te henre kan show kan tiap kan siu la be hi ban siu balem la ban siu la pidon hi ka don ban siu kerpat itu ibri ba pin siu khndiat ba pin ai khndiat ba kin tre hi namar la ki pan sundan ka bana pelang kalalut te la da ki sya pat ban ai khndiat te kemut ala te ban siu man lau benai te la da pidon hi kadonut ka babaha ngani thu ipi uble hi kala kalanti uble ukur khuhi namar kata haba pidon te ya le ban siu ba baka ba yeng le kan mau barobor pila yo ka jing da ka jing ker leng ba ka tu ka yeng ka ba hooj unong da nong ker ba shi shau de uble henry kan ki yeng ru ka ba ki briu ki ai wa yangi kala ya da na uslap na kal er de bangi la shakri uble klam yeng ru kadon hi ka jing ada em uble la bo bet hani ha parthai ba un tes ya ka jing im jongi ki briu ni long kum no bat ki briu ni long kum no bat uble te de namar kata kata ni hap ban pet bahaya la de la da hatu man ta phim la ban siu ram pet bhayo phi khlem pen sngo bhayo ble ta phi pen sngo bhayo ble be kala kalanti bat ka jing dap ram jong phi anam ne slam re kumno phi ban light be hi kumno hi ubriu de ki san post nem rum light ram shure te das lem palat ru shi post nem te la de hi ban light ka karam te ki ba kloi palat le te his nem ki la light ben te kata ka dai ka jing ajing mut ka jong a hi kai bhai ki khon na to ba ki dang ret ngan ong phi ki khon ki jong phi kin nam kwa ban ban ki pisa jong no hi ting karo ki nam kwa te kin nam la hi ru ban ya im sa ho sa hai habadang de ban siu ka pisa jong ki wei pen biam shwa jong ki wei te dala pen biam jong ki wei te sapet tho pat ken ya ka jing don kam jong la de to ble ka jing suk un yo ban kur khui philang parok khot i ro ai tra